Hello ki paralok parajor ma. Mem bun sngi te ïa ni mem de ïoh i leh video. Ba hangne ka channel ïa nga kata da dep mo da dep ki waroh ki waroh wa pyndep tang hynrei em ki bakla. Kan em pdeng ka YouTube ka mo ka channel ïa nga. Te nga jan da kine ki video wa pynlait kata mo hangne ki. Te u pan biang na phi mo. Sngewbha ki original video nga sngewbha share ki. Ïa mynta pynkhlaiñ mo ïa ka watch time ko peit ki lane share. Ïa kane video nga ïoh heh kita ki views mo. Ba lada post da ki video mo ba ni da betul le ki video. Ma chim ma de sor ki bi ka edit o. Ya ka YouTube man pdiang ko man copyright ki mo ya. To por post ki man copyright ki tang hynrei man check YouTube to man copyright ki. Ta ini video kata wa mo wa sdang biang ade bi u le ya ka channel ya nga u sdang biang post video ta katu ngo da sngewthuh. U post hi to do video ïa nga hi. Ta ngai jan ki video um ïa u leh video man sngi ha to thaw kreh thaw ki. Ta u vlog a katu kani por ka kat ki minit wa ïa u vlog ta ngai jan phi jan ki paralok parajor mo ba da pyndap hi ngai sin pyndap ta mem ïa ka channel ïa nga u im ta sngewbha. Ai lad biang nga sa kane mo. Pynkhlaiñ biang ïa kane ka video nga ha kane ka video nga jan waroh phi mo ki paralok parajor u em phi te mynsiem ko sa ïarap mo wa kam nga hi thrang mo u mih sa ka social media hynrei ka ruh man na u bru wa dang duna ha ka kam pynlut mo ïa ka jingemkam ïa kane ka social media u leh video ïa kane wan. Hynrei ïa lute da phi ki paidbah wa kyrchan. Nga jan ïa wan rah shen ki sngi te wa jingangnud mo wa u ïoh ïa u pynmit mo ïa ki video lane pynmit ïa ki kam wan ki wan bi bynta ko to u leh. Te ngai skhem jan kam wa mynsiem angnud ki nga jan U Blai em pynduh, U Blai em lang wei chirup. Wow rah ite i jingthrang mo hapoh mynsiem wow pyndep hok ïa ki lane wow leh hok ïa inu inu i kam wa i leh i nga jan dei mon ïa U Blai. Te dei mynsiem hi wa laitluid khut biang ïa phi ki paidbah wa sngewbha ai biang ïa nga jingkyrchan mo. Ha kane ka video ïa nga sngewbha share sha ki paralok ïa phi ïarap nga ine i video ne ba. Lada phi pynslem phi nga leh man u bru da sah slem hi mo ta slem ki wow dap ïa ka kam kwah ïa nga mo. Ta dei wa kyrpad ïa phi nga jan iwi pa iwi. Em phi te mynsiem ko ïarap ïa nga te. Mute lan hi khublei shibun. Blai em na chirup phi. Te ïarap ïa ki channel ïa ki video ki ïa nga ko daw post ha kine ki channel ïa nga hi ki Tor Shaphrang. Te sngewbha mo ïarap ha ki video ïa nga. Te ïa ïa wow pynmih video ha ini shi sap shi bnai sap hi man du leh video to wa sngewduh mynsiem no. Wa bakla u post video te hynrei ha kane jan sngewthuh ïa ki pia wa to wa mhoi ka mo wa him ïa ki video ïa ki wi dei sur ïa ki wi. Te post ha ka channel ïa i man ka to copyright. Te sngewthuh ka te kat wa edit ïa ki leh i sur to man ki ïa ki wi. Te man ka u kreh kam. Te dei te don hi. Khublei shibun. Khublei shihajar.